Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Winston Tanilindo Ubadeyu Executive Member Pokesh ADC Ulay thu bakidan Southly ki check gate niki kherdop talasi ban pejbnya yaki kali kit marbean but nakini artali ki don hapo East Khasa Hills District but artali hapo Ribohai District yakni ulo jawab hapo jingkali UMDC ke Ramrai Jerngam constituency uba El Kharbani hakikanta kali jingkali hapo yang dorbar ke HADC ke balaya arsngi mentasngi uba El Kharbani uloong ba usngolingo hapo uyo ekijing ujo nakipat ba badalor kini ki Southly kidang don shu ki check gate ki ba ulayo ajingtep balabo hakijaka bomdei ban buru Hendrei uba Winston uloong banakaliang ke isi kam shimyo ajingtep halor kani uba El Kharbani uloong bagajingdan jongini ki check gate ki bom ithu na ka district council kan kta ya ka platingka ka HADC kumta ula kerpat ya ka isi ke balalam da ka sing VPP bakan shimkhya ya kani banet khmi hi ya kite ki jaka bat nakaliang uba Winston uloong baka isi kan sale ya ka badan kam Syongkodor badan buram hakabai dai bat kajubab ya kajingkeli balabo da i member na po Ramrai Jerngam kajubab kadai Southly sa Kublai Shibun Syongkodor badan buram di lembah jungpi akwa menkeli ya IM badan buram kidon hai bat mano balayo li sekini ki check it Syongkodor badan buram lagi ni ki Southly artli kidon hapo East Khasa Hills District but artli hapo Ribohai District but ki kerteng kebadan hapo East Khasa Hills kadon hapo Mauring Keneng mau khanu iba Shemphang Kharsati hapo Majai East Khasa Hills District Spitar Thanghiu Umyam Ribohai District Watstar Rantathian Lum Nongrim Ribohai District Steve Surong sa kalong kai bal penlengo enga kumbuai na i member na po Ramrai Kunsi ba haba ngayo ka complaints na ki briu ki jongi ki ong ba kini ki check gates kiyo ban bu war ki jika mamdei ban bu ro mabalai kumba ai ki jubab na i iam dan brom ta ki ong ba tang Southly andai kat kum ki jingtip jonga haka stretch na po ka bringsi hadu orang nga ka bahaba po konsi jonga kidan bun kini ki check gates tinggal kwa ban kentu ya ka isi thamai ba hato piyo jingtip nem habari ba kani Syongkodor badan buram kum kajingkeli balabo di member badan buram aduk menta kani ke isi kapat yo jingtip ba kidon kum kita ki check gate kum bala kedau da i member badan buram sa lamar kejingdon kum kini ki gates ke bomdon jingtu konsil tenteng kawan ra'ru ya kata revenue leki che konsil hajka ban penuspa ya konsil penduk penban ti nak kali juga kumwei ni member badang thamai bala syajit kadon ke expectation nak ki ba ki priu ki banga represent ba de ban le ai la ne ban kan spang kan ne matenteng wat ban ra uwe atli ding ro tenteng ngasngo ba ki hab ban da siwe ki ki gate Andai ting ki ong na don ru kini ki jadgit ba ki trekam tang por janmit meski kimdon kum gitaro ti nakaling juga ngekepat red yang isi patmai ba kum kaisi ka ba ki bai ba kila don kata ka expectation ka ba he ba ngekepat ba day ban at least ban let sya ka site ban let spot inspection ni kini ki gates ki bam don tu ta konsen ke jing kepat juga Syongkodor badan buram kum ka jing ai jingmut jong i member na po Ramrai Jerngam point to be noted sir but ngingin sele ya ka badon kam hakabai dai bat ka jing ai jingmut ka jong isa Syongkodor badan buram yang biang ni si suplemen jonga ya i amala jubab ngawan a konsumsi rai thai nongondong mo kibur mai ki driver truck ki banya kali ta kumu nong elam juki ki kwai barbor jukeli ilung khajana barbor nei we jaka nei we giat ki tang giat haning bagi yang po yang dorbar bagi tip kunga tol giat bagi tip check giat ta ka jengkeli ko jonga ei em bodon buram lemba joki Syongkodor ka difference ei ka jingya phe na ka check giat bat ka tol giat Syongkodor badan buram hakabai dai bat ka jingkeli ka balabu di member badan buram adon kam ya ka notice
ha ka bai dai bat ka jingkali ka bai bu I member beran buram